Suar Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Menteri Kesor Karjala Bakmi Ikatanar Puli Puthi Pak Lakmen Remboi Shim Lala Satya Banai ke Jingkular Shiganoyalam Jongga Federation of All School Teachers of Meghalaya Kibladawa Mankintiu Kardan Iki School Ad Hoc Shiga Deficit System Lady Deficit Pattern Hagajinga Kramak Kilar Patai Kubor Hadi Malawai ke Jingalang Vice President Jongga Seng Uba Sanbor Jungai Ulaong Bakum Kinoyalam Kinsara ke Jinga Kran Kabami Naga Jingalang Shikino Hikai Kibidang dan Hapadeng ke Jinga Ki Madan Malki bat yakara ke Bakhadu on sa shim de hikai hanong ba Shillong bat hatura kumnu belle nang ni Shakman Nakaliang Jongga Education Minister Ulakot yakran ngi mentakasi te ngilayawan nakaliang ke Federation te anda ngila yarung yasyong te kabadingkong nakaliang jeg department menta ka ong ba ni ai khubulai ningkong ma nakaliang jongki wat nakaliang ka sarkar ki ong ya ka contribution ba ki ad hoc teachers ki la ai ha ka state tamdai tang yangi le si ya baro ru ki no hikai ki baran ha ka state namar ba kani ka contribution kamut mentang ilap ba kami khalaya kalalong ha kadan ka basan ha kata ka literacy rate to te hadin bang ya kran pat ya ka wakikam ka bedai bat ka jingkentiu kardan yangi te nakaliang education minister di iong ba nadu bakila penmi ya katu ka Meghalaya Education Garan di kiseng baper nang ta nakaliang ka management ki briu shimet kila ai ya kita ki suggestion jengki ki views ki jengki te nakaliang education minister uang ba hadin jeng puja kamut ngin saya syong nakaliang department bangin ya perkhat kai kalenti kasenjam ke department kan sim nang ni ringkat baga sarkar ha ka bayadai bat kini ki school ki babon kategori kamut ka thong ka jongki ka long menta wan penduna ya kita ki jingbon jongki kategori te kabumut ha ka bakut hi ka jingya kran ka long ba education minister iong ba nganumla hi ya menta bangan ai ya ka insurance ban kentiu kerdan ya kino hikai ad hoc nah syaka deficit system lani syaka deficit pattern di kamutkan sasyong karai hadin ba kilaya pelong kini ki jingalang bat ki babun ki seng bat ki babun kini ki management bat ki briu shimet lani bat ki political party ro di kamut haka bakut ni sautu ba ngilaya kran ru bat education minister bato ka ei ka ba phila pentip syangi di kamut ba ngi yamanta ngi nemla ban rai tang kinom yalam ki ba khamat kamut ba ke ka bang yakran bat i ngin ra ya kan ka khubor se kino hikai jengi ki badan hamadan malki bat ki badan sepok tura di karai ka bakhaddu ka dai be ka jong u wai ba te henrei ngi yang scam kanong rem ba ngi kwa ba ya kan ka jing e ka jongi kamut ba dai ke government kadai ban pendap no di nilai keren bun sepang ki aka henrei haka bakut kamut ba ngi snow ba ia menta 4 don kanu ka assurance kamut nakaliang ke department ban le ai kamut ki ong bangin dang study di ngimtip hadu kanu kan simpor kata ka jing study nomor ba ngitip hi ki kam ki jam ma ki simpor kam haka department kam dei ban peit tang ka benta ki we ki art ligi kam ki bonjai ti kamut haka bakut hi te kamut ba ngin namla ban batai menta ngin dang continue ngin sange kamut kan sasyong be haka rai jong ubabun ti ngila kenturu ya i ba in yakran lem no bat honorable chief minister namar ba haka bakut hi ngi ki kino hikai ad hoc ni sautu ba lada chief minister kamut kat kekerdan khli jong ka state lada usim kiai kan ka kam kamut ba kala menlong ka bajok ka basaiso di tangita hiya mentangin mla ban ya bun ketin ya kendu apa ki khot ya kendu kum ki nong yalam ki bah khamat ma ti nginwan ya kendu be ma ngin kentat ya kata ti tekawai ka baningkong kamut ba ngi dokumen ba na ka department
ki ong ba ni sok thu ya ka contribution jong pi to ka ta ka di ka wi ka plus point ten rei ka ba ya dei ka ka ba concern mangi ka long ka di ka demand ka jong ni kwa bai ka ni ka jing ka jong ni ka mut dei ban put kut na wah tan ka department ki ong bangi plan ye kata ten rei hadu menta ka mut ba kimpat sim kan ya karai te ingin saya pet ya kata ngin numla ban ya batai bun di kat sasyong ho pai ba pat ya ka jing ki ka jong ni la dangin pateng la ngin sange na